Mynta ba nga shim ïa ka ktien ka jong U Blei bad nga shim ïa ka khyndew, nga ïohi ba U Jisu Khrist u la leh ïa u bymman lah. Bad u la shim ïa kata ka khyndew bad u la tah ha khmat jong u, bad nga shim ïa kata, ynda nga la shim ïa kata nga la tah na kata ka jaka kaba puh u seiñ bad nga duwai. Ynda nga la dep duwai, kumta nga trei beit hi, nga trei beit hi wat la kumta bad kata, bad ka trei hi kata ka lyngkha. Te hadien kata la miet, la miet, leit thiah noh, leit thiah te ka la sip, ka la at. Ka la at. Em, khlem tah dawai ei, nga shu ngeit kumto. Haduh da jem nga tah bad kata ka, nga tah bad ka khyndew bad ka umphniang. Nga duwai kata. Haduh ba da jem. Lai sngi. Lai sngi, lai sngi shim por ba kata ka jingat bad kata ka jingsip. Ka la jah shisyndon lai sngi. Tang da ka jingduwai, tang da kata kaba nga pynkohnguh ïa ka ktien jong U Blei ba ka bih kan ym lah ban pynsniew. Nga kwah ban ong.